Ki paralok ki be ki chunga pdiang so bhai phi hapo jong kane ka channel jingi lynba jong kane ka video ka bathamai ngalap ong video bathamai namar ka de ka stream ka banangkong ka banangkong nga pdiang so bhai phi par khoi chapo jong kane ka channel jingi lynba jong kane ka streaming jongi ha kane ka step jong ne sing oi baling ong step jong kane ka sing namar man ba ngadang upload ya kane ka video kat ba nga upload ya kane ka video ka de ka post step ngam tip ha kanu ka por ba phi pe ya kane ka jinghikai chunga henre nga ai Khublei phi par khoi we po we ki ba wan ban pe ya kane ka live session jingi ha kane ka por jong kane ka step jong ne ski te ke e ka bang kwa ban yat hoi phi ba hakikat tu kat ni sngi nga bun kampa ngam la shu ban ban record ya ki video ban edit ya ki video bat ban upload hapo jong ka YouTube namar kata nga wan khnang kumne shapi lynba jong ka live kumne ban IP ya ka jingkai kendiat ya ka ni ka live junga kamlong ka bajrong namar menta la shi phoduna stangkat to ni porn ha ban le traino te nga kwa ban IP ya ka jingkai ha ka jingde bat ka jingthmu jong ka jim ka jongi te ngan kli shoi pi ya ko be jing kli klempen slem no klinik klempen no e ya ko por jing pi in one by direct sha po jong ka jinghikai jongi ha ga ni gaski te POE hang ni ya ka dur jonga hang ni aside hang ni pa POE ya ka screen ngam la shu ban bu ya ki dur ki dar henry ngan shu upload na ngan shu bu na ki ke ngong ngan bu na ka jingtho hang ni ngam la shu ban bu da ki dur mar kan bampor te omle kata to impoi sha ka banta jong ka jinghikai jongi ha ka ne ka step jong ka sngi tangam tip ha e por hi pe ka jinghikai jong henry ngan ngai skam bakan long ka jingker khu na ka banta jong pi ngan kli pi ya ko be ka jingkli hatu ka e ka jingthmu jong ka jing ka jong pi ka e ka jingthmu jong ka jing jong pi ngai chu thot mos mar ngam pat don jingthmu ka e ka jingthmu jong ka jing ka jong pi phim don kam ban jubab ngai henry fi ha ban jubab daladehi ka e ka jingthmu jong ka jing jong pi ka e ka ba ngin ai shaka perthai kum kristan but kata ka long ka banta jong ka jingkren jonga hakani kasngi larangi phai na ka kitab Genesis ka lanong ka banangkong ka dakot ka ba at phawe ngan shu IP kindet tok ya kani ka lanong ka dakot ngan IP kindet ya kani ka lanong dakot khanang ba ngin long ki ba shai haga jingi debat kani ka banta kani ka yungan shu shimang ni dakot ni ka kitab Genesis ka lanong okey maka longkum tu okey to ngai skim video ini to nang bos kan dia cerut kan ni mo kini jing mungan delete no kini dan kam kini okey menta ngin pe ngin phashwa na kitab Genesis kalau nong kaman kong ga khot ka ba ar phunyo ka tien jong ble ka bong kum ni kumta ublei ula thau ya ubru ha ka dur jong uhi hakadur ubleken ula thau ya u shendrang barkan thei ula thau ya ki Kaei ka bangamut ban magi thoi philang ba jong gani ka jingkren jong ha ni por ka mut ba phir baro nga mapi ni baro ngilong ki ba kerpang halaka jong ka jinglong jongi ka ba ublei ula ai hapi ya kata ka sap ka ba kerpang ya phi om nakiwe pat ka e ka sap ka ba kerpang ka ba ublei u ai ya phi om ya kiwe ladang iphai na ka parsi jong kitadan ha ka mar ka kitab ka gospel jong Matius kalanong ka ba arpusan ka khot ka ba khatsau hadu ka ba laipo ka ba kran phang jong ki parsi jong kitadan ngam kwa shu ban kan mau phi namar bon ban jong ki ba tip lupa ya kani ki parsi jong kitadan haga ba kumno u konrat haga porba hashwa bu unle jingle shaka we bakari an chu batalan kot u khot ya kita ki shakri jungu ya ki sanran jungu badu ai ha uno ha ubanang kong u ai santali ha ubaar u ai artali bat ha uta ubalai u ai tangkwe uble shem la khot yangi bangin le ya ka e ga ba ngingim la ban le uble u ai hangi ila ka jong ka sap ka bakarpang kata ka sap kala bandai bangin ton shiphautali santali leni ka we henry to pandan kom hok ya kata ka e ka sap katalan ka ba uble ul ai pi
mentangin pai biang naga kiten jong blei pinlap naga shithi ka banakong sho petros ka lanong ka ba sau ka khot ka ba shipo ka kiten jong blei ka ba ong kum ni tong skem pio hi nga check mo ka stream ka long ni kam long ka long hi ka shithi ka banakong sho petros ka danong ka ba sau ka khot ka ba shipo ka ong kum ni uwe po uwe baro kat kumba ula pdiang ya ka jinghikai kumta ken unsam ya ka sha unsam ya kata paralok hi kum usodar babha ka jingai babunjat uble maphi manga uble ula ai ngi ela ka jong jingai sngewbha a gift lani ka jing sngewtnat ka jongi a passion ka jinglong jongi ka karakter ka jongi but ka jing kendo jongi ki experience ki jongi ublei upundan kam yakini baro ban panwandur yaka kam lani yaka mission ka ba wala khot ningi mangin le ni baro ki badan hasla jong ni berthai mapi manga ngindon la ka jong mission balai ublei upha ingi hasla jong ni berthai ko ki khon samla bon na pdang jongi hak ni im hagni ski menta nim skong tho shu ka e kata ka mission ka jongi hendrengan ni tho pi ba ublei udon la ka jong ka plan na ka menta jong ka GMP ublei ul ai pi kata sab ka bakarpang henry ka de ka kamram jongi pat ban i tho ka e kata ka sap ka bakarpang ka ba ublei ul ai ha ka GM jongi ka jing ai sngewbha ubru ka pen kelo jaka yau ngan pha biang na ka pervab ka nong ka ba khat phra ka khot ka ba khan ru ka khtien jong blei ka bong kum ni an ad biang ni ka pervab ka nong ka ba khat phra ka khot ka ba khat ru ka ong kum ni ka jing ai sngewbha ubru ka pen kelo jaka yu but ka wan lam yu hakmat kibru bakarau ka jing ai sngewbha ubru ka pen kelo jaka yu kamut ayu kani kamut ba ka ei kata ka kam ka ba phila ban le ta ka ba suk bha yakinu ki kam ki ba phila ban le ta ka ba suk without much effort what pet jangai na kata ka kam ngan kali ni phi menta ka sngi ka ei kata ka sap ka ba karpang ka ba phitan ka ba phila ban le khlem ka no ka jingwet barot nangi ngi don ne kata ka jing ai sngewbha khimi tho ka ei kata ka kam ka ba phila ban le janai kala ban dei ka jimpule kot ba phila ban pule bha khlem ka no jimpunwet kala ban dei ka jing trai ministry kala ban dei ka jing le kai football le ni ka no jing ai sngewbha ka ba phi don happy ka ba phila ban le khlem ka no jingwet yem la ban len ba ubru ula ban le bar ki kam ha parthe ubru la re pha yu bon snaying hoi utip antri kamestri henry umlong ubajanai ubru umestri la re pha yu ba un pulekot ban thokot hoi utip henry na pdang jong kita ki kam ki ba ngile ka don ko wei ka kam ka ba karpang ka ba phila ban le khlem kanu ka jingwit Kaei ka bangila ban le kata ken kalong ka sab ka ba karpang ka bangidan ka kten ka ong ngilong kumta kumbangile we are what we does namar hakabukot ka sngi kam na lei ka ei ka shuki ka ba pishong henry ka ei ka kam ka ba fitre kata kalong ka ba kham kong san an ong bang sajisen hakabukot jong ka sngi kam na lei ka ei ka shuki ka ba pishong henry ka ei ka kam ka ba fitre nagbanta jong gibru kata gibru kan shim kam na lei phila bandai ki samla lene phila bandai ki temen phila bandai ki biru ki ba job lene phila ban long ki biru ki ba ram kala bandai ba pidang shustang haga kam jampi lene phila treslem kam lele henry hakabukut ka ei ka ba fitre kata ken kalong ka ba kongsan ka ei ka value ka ba pi at shake imlang salang kata kalong ka ba kam ka ei ka ba phi le shaka parthe ka ba penlong ya ka parthe ba karla ban pen urlong nga
shupik hindet tok ya stream te kalong ma ka yat bah stream to mentangin phai biang naga shithi sha kinong rom kalong ka ba khat ar ka khot ka ba henru but ka ba henyo ka tien jong plengan su yu kini mo hindet ngan su bu kini ha stok tu ki ba ni ada pan pule ni ada pan batai ngan pu itu hajong ngan ikren biang mynta shipang jong ni mynta to ka shithi sha kinong rom kalong ka ba khat ar ka khot ka ba henru dak tien jong ble ka ba ongkum ni te ba ngidon ya kata jingai te ba ngidon ki jingai ki ba yap her kat ba kum ka jingai ya ka bala sam hangi la kalong ka jingithuh pa to yathuh lupa kat ba ka shong ka jingthau jong ka jingi la kalong ka jingshakri to minat ha ka jingshakri la kalong ka jinghikai to unhikai to minat ha ka ta ka jinghikai lene uta uba sneng tu minut hagata ka jingsdang lene uta ubaya sam tu le kumta da ka jingkelot lene uta uba sanshar le da ka jingle minut uta ubale sna tu le kumta da ka jingkemen kani kalong ka kentin ka bangas ngau tanat haga ji imjanga ngan ai pida nuksa shubo menta kalong ka we ka jingseng ka ba hebha but hagapor bagi pelong ya kajing deseng kidon kinong keren kidon kinong pengkrek ki babunjat hagala ke jong ki benta jong ki kidon unong elap kidon kinong bo syuki uta unong elap udon la ke jong benta ban elap syaki paiba henry menta lada uta unong elap uyelap henry hangte hajaka ba syong pat omdon syuki ba syong ki paiba kim don jaka ba ken syong yano ken uta unong elap unelap dena mar ketangan ong pipa lada filong ki bru ke syakri lada fi bu ya ka ben leni ya ka syuki nakam ta jong ki pajba bakin sengap kenang ba kata ka jingelap jong uta unongilap kan urlong kapen iba phiro file ya ka benta jong pi nak benta ban pun urlong ya kata ka khubor ka ba uble udon ka man kren lynba jong kata ka jingeseng unongilap udon la ka jong ka benta kinong tre kidon la ka jong ka benta pi hang ne katenra jong ka jingai ka dei uble om mangi ki barai leni ki banjet ka jingai jong uble nakam ta jongi kalong karukam tre ka ba phalla ba ka ba uble ula bu lan la shibha nakam ta jongi wei pa wei to pdiang ya ka jingai but to pendon kam ya ka nakam ta ka jingpha jong ki wei kanong wat khuslai uble unsa a hi phi mynta ka jingkeli kalong kumno ka ngin itho ya kata sap lane ya kata talan ka bakerpang ka ba ublei uai ha ka jim ka jingi ka banangkong ka ka ba phis ngut nat lane ka kata ka passion ka jampi but ha ka ba phile but ha ba phile ya kata ka kam phis ngau kaman ha ka man sem jampi but ha ba phile ya kata ka kam phile ya ka khlem ka no ka jing penwet lane ya phi lane ya kita ke bahayeng hasam jampi rum jom nang ta ka benta ka ba ar kumno fila bani tho ya ka sap ka ba kerpang jampi Kaei ka ba phi persang bantre lani kanu kam ka ba fitre kalong ka ba job lani kalong fruitful lada phile ya ta ka kam kapun urlong om tangi phi ba kiwero bakin pun urlong lynba jong ta ka kam jampi kamut ba kata kalong ka sap ka ba kerpang jampi lada fitre kam nong hikai but hakapor ba phika ya ki khana ki yo kembha ya ka jinghikai jampi kapen iba kata ken kalong ka sap ka bakerpang ka ba ublei u ai phi menta lada phimde uno hikai phi shu hikai jubor jasti ikhana kinam yo kem ya ka jinghikai jampi ki khana kin la ban sngewthuh ya ka jinghikai jampi kapen iba ka to kam dei ka sap ka bakerpang jampi ka kata ka ba phila ban le khlam ka no jingwit but haba fitre ya ka kam kanam penwit ya phi lani ya kita ki bahaya ngasam jampi ngaru ngalap ya kena jing ai sung phai nga ngimdei banle ya kita ki ki ba ngim la banle nuksa ngan ai phi ya ki sliding kim jule ya ki ba phla henry uslading ke kamram jong uslading haba phi pe yo usla jong de phi mut ba don kam bun seringi jupun don kam ha o ka khana kanjat slangi o tangba ka slaru
kadon la ka jong ka jok mynta kadba kadon halor jong te uding ka ring ya kini gile air kiba jaklia ya ka carbon dioxide but haba ka ring ya ka gile air ka pun kho ya ka but haba ka ai ka berthe pat ka ai pat da ka oxygen ka tan ya gile air ka jaklia ka ai ya gile air ka ba kho kata ken ka long ka sap ka ba kerpang jong uding leni jong kislading kim jule ya ka ke ba kim de ban le Henry kile tang ya kata ka ke ba ki de ban le kim le ya kata ka ke ba kim la ban le Henry kile ya kata ka ke ba kila ban le bat kilong ki ba job ha kata ka kam ka ba kitre kata ka kam ka bala ordain lupa na ka benta jongi ya kata ka jingla ka ba kerpang jongi labu yangi labu hangi naduk ka por ka bala pun yang i hapo jong ka mi jongi ladang in pai na ka jirwai sam jong David kalau nong ka ba chispa lai po khandai ka de khot ka ba nangkong ka ba ar an police na kong ka ba ar ka ba ong kum ne ngan bu ka biang ka ni ngan should delete mo kini ki ba adap an pule ni ngan delete kanang ba kanam wit yang ni kalong kum ka blackboard kan ni mo to ka ong kum ni ka sam chispa lai po khandai ka de khot ka ban ka kalau nong ka de khot ka ban kong ong kum ni atrai melayit bat melait hoinga kad khot ka ba kum ka ong kum ni metip ya ka shong jonga bat ya ka ying jonga mi sngewthuh ya ka jingmut jonga najngai nangta kad khot ka ba khat lai ka bat kad khot ka ba khat saw ong kum no ngan adi kita roh ni mo khot ka khat lai khot ka ba khat saw ko ong kum no kad khot ka ba khat lai ka ong kum ni naba medon ki khlai jonga halade melatap yanga haka kepok ka mi jonga ngan ai ngo yeme naba la thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jome bat ka mensen jonga ka tibha yakata ka jinglap yakata ka sap ka ba kerpang ka jongpi bat ka jinglap ya ka jingai ka ba kanja mensem lynba kata ka jingai kan pun udlong ya ka jingthumu jong ublei nak menta ka jim jompi sakawai ka kom hakaba kumno ublei upendon kam ya ka jim jongi kalong ka jingkendo jongi haga jim jongi manakasngi la kalong ka babha ne ka basni kino ki jingkendo jo haga jim jongi ki experience ki jongi kila bande ki jinge kila bande ki jingkmen ublei udon lynba jong ka jingkendo jongi every problem has a purpose amdan kano ka jinge ka ba ni kendo haga jim jongi ka ba wan haga jim jongi tangum to Henry ublei haba uai rengkat pat kadau teng haba haga jim jongi haba ieid bha ka ieid met ka jing shakri jongi ya ublei ka ieid bia ieid bha ieid met bun single ngumta Henry haba kita ka jinge ki wan haga jim jongi hangta ken kata ka jingthmu lane ka jingmut jong ka jingim jongi ka thot bateng ni kli na ublei balai mele kum ni nga balai kini ki jinge ka wan haga jim jonga Henry ngan angi phi ngimde ban kli kum kita ka jingkli teng ni sngaw phla ya kini ki jingle jong balai ya ka jingim jongi bat ni kli ublei balai kum ni nga kat kini ki biru padan saw dong ya ka perthai balai ken nga why me an pulai phi na ka ju ka kalanong ka khot ka ba ar balai bat khap ba saw ka ba ongkum ni ton bu ajrong ni kan ka khot ka kalanong ka ba his spotlight khandai ka khot ka ba ar kum ni kongkum ni metip ya ka shong jonga bat ya ka yeng jonga mi sngewthuh ya ka jingmut jonga na jangai ne git pha ya ki lenti jonga bat ya ka jakat thia jonga me itho ya ka lenti jonga baro naba omdon ka ktin hau thle jonga Henry hakmi ko try metip baro par ka jingim ka longkum ka sendup ka jingim jingi ka longkum ka taka package ka ba ublei ula bu nakam ta jongi ngakan ma hoki por ba ngile election duty ngakan ma hoki wan ra ya ka we ka sendup hakaba kila bu yaki jimbam hapo jong ka sendup kani ka sendup ka dai spang jong ka jimbam ki hapo jong ka sendup ki bu yaki sendup ki berit bha
But hapok jong kita kesunduk ke berit, kibu ya ke jimbam. Kene ke dok senyang, kene ke jimbam, kene ke babam dok siar, kene ke babam dok senyang, kene ke babam ya ki bunja laka jong ke jong ki benta. Ti habangi jit kita ke jimbam, ni sai kita ke package, ni lap marsin plate ni lap hang tu don ke peleng, don upan, don puri, ni don ke ja, halaka jong ki package, halaka jong ke benta. Kum taro ke jim jongi ubelai la don lupa. Ngong lupa keme Remingson Bamon khilai mech perthai kine ki ong ki ba kalong kum ka paket ka ba me la ban le shaka perthai mapi ki ba pe ki ba snap ya ngi ka jangam ta kasngi mapi ru ublei ha ba pha phi shaka perthai ong phi khilai shaka perthai shim ka ni ka sap ka ba kerpang ka ba pidan to pendan kam ba ya ka mapi ki ba snap ya ngi ka jangam ta kasngi phi don laga jong ka sap ka ba kerpang ka ba phi la ban le ka ba ngam la ban le Hedre ke ek bangi de ban le kalong ni de ban long kumbangi long. La fi pe ya ka WhatsApp jonga nga tho ya ka wekentin be yourself not others. Ngim de ban kwa ban long kumbalong ki we Henry ni de ban long mangi. U ai lupa ya kita ki ek baro hapo jong ta ka sundup jong ka jim ka jonga. Ka ba nga de ban le nagamta jong. Ulashna ya phi ya ka jim kaba ukwa ya phi ba phin im Henry lara phi im ya ka jim kaba kabam la ba yasha shibun ta phi im ya ka jim kaba ka jim kaba shitom ka jim kaba jinjar kan la ban de ba kam de ka jim jong phi kan la ban de ba phi persyang man im ya ka jim jong kiwei pat ki briu namar ka tangong phi im ya la ka jong ka jim jong phi phim de ban im ya ka jim jong kiwei ka dreams jong kiwei lara ka jim jong phi ka long kaba la ni ka khia palat kalong kum ta namar baphi im ya ga jim jong ki wepat ka bomde ka jim ga jampi namar la yaphi lashna perfectly lashna janai pha banlong kumba philong but ula it yaphi shaka parthe but la rafi it yala ka jong ga jim jong phi shau un pun i yaphi kumno philong lani un pun i phi ya ga sab ka bakar pang phidon ublei udan laga jong jingthumu nakamta ka jim jompi what yat jaka jingthumu jong ka jim jong vi pat kibru don't follow the footsteps of somebody else purpose ublei udan ka jingthumu ka ba bha nakamta jonga kane ka jingkali ka bang kali phi nor bastang jong ka jinghikai jonga bale nidan hangni perthai lane ka jingjubab jong ka jingkali bale ngadan hangne kamwan tangum to but lap no ya ta jingthmu jonga ji inji Henry ni de ban yat nanti ula penlong lupa phi na pok ka pok jonga kmi jompi phi long ki bakerpang halaka jonga jinglong jopi ngani thoi phi omdon pop ka ba uble umla ban map omdon jingduai ke ba uble umla ban jubab omdon ka weiro ka mensim ka ba uble umla ban pelat im omdon ka weiro ka jinge ka ba uble umla ban pelat yangi udon ya ka plan ka bajanai bat ka ba phalabha nak menta jompi mentang la poi shakana ge ban chaka banta jong ka jingkut jong kene ka jinghikai jongi bat la rafi sngo yo mensim nak kene ka jinghikai jonga wanam klet ban share ka shake paralok jong pi khanang ba makiru kilaban yo ya ka ju ka jinghikai ya ka ju ka jingmentoi lynba jong ka jinghikai jonga hakane ka step jong reski lani hakanu ko banta ka ba hi pe ya ka jinghikai jonga ya mentahi ngan pengkot no ya ka jinghikai jonga ngasto ka video wala jerong ba nyen sekendo pi hagi wipat ki video tar hadu ka kapor nak menta ka borom jong bele tong ni onglang amen.